Uwe suicide bomber lane ubreu upalarai pan IT la kajing im yaladi daga bapen batai do bom haga singu play jong katayo bala dep hasiria ularung haga jaka mani play pat ula pen batai yo bom ubodon haga met ka jongu kabla shimi ki khatsan ngut ki breu la ong krwa kubor kane kajing batai jong bom kadai kabla ja hapo dweli hagi benta bakham jgai tak kendong jong kasnong Damascus kat ba ki breu kedang pelong ye kajing dwai hayeng mani jong kamar Elias Church Long ba ki breu ki blakla ta kani ki jing sha thombor jong ki leno ya ka yeng mani sin Elias Church hadwela menta kala ki so ka arphongut pat san pho arngut ki wei pat kila mensau kum ma kalong e menta ampat don watang ko wei du ka kanhun leno ka ban kam ya kani ka kam bamman ka blaja ha ka si ublei rei nakaleng ki bor sentiat jong ka Syria Interior Ministry kala pentep ba kani ka de ka kam jong ka kanhun ki leno Islamic State ka badon ki ban penyap ye ki mensim ke ban lui Habai day bat kani ke jingja u information minister jong kari Syria u Hamza Mustafa u la penram jori kani ke kam bamman da ka banyoru ba kani ke kam jong kileno uwei ublai don lang hapo jong kani ke yeng mane u Lawrence Mamari u la ong ba uni ubriu u la rong ha yeng mane rengkat ke jingking atiar u la sedang ban siat pathari ke briu ha shwa bon pun bathai yeladi da ubom la ong ru bakani ke jingja ka dei ka badang thamai bat ka bampat juja nadu bala shimti da ka sorkar ka pathamai hadin jong Bashar al-Assad